Syukur nak Islam jong unongsan hima. Kikam pendon kam bakla kila pau perthei hak bai dei bat ka jingkrong pisa ye ki balaj bawan lingba ke shlong bypass mentaka sngi ke shitrik unaitung ki video kila pau perthei hak bai dei bat ka jingkrong pisa ha mau khanu toll gate ka bahap ha East Khasi Hills district kani ka video ka bala pau hadin baki nonglaj nongwan ki bayai lingba kani ka surok kila ringdor ha ba kila poi ha kani ka toll gate ha kani ka video la pau ba ha bala kli katno ka pisa ka badai hok ban seu ka jubab na uway ni ki batray hagani ka toll gate ula jubab balada ay bat ka slip kadai shispa arpo tingka balada klem slip kadai shispa tingka kani ka jubab ka pen ishay bakadon ay shalandet ha ka bay day bat kerukom penyaj bat shimpisa ha kadai ka toll gate ka jingkeli kami ru bahabadon ka jingya pair ha kerukom lumpisa kata ka shispa arpo tingka ba ay bat ka slip kalai shapla jongno bat kata ka shispa tingka pat ka ba klem don slip ka poi hapla jongno. कितना का स्लिप का स्लिप 120 उस बूथ को लॉगिन करो स्लिप के 100 लगता है उस बूथ को लॉगिन करो बूथ से बाहर बूथ 6 100 টাকা 6